Te to sa shisien nga kwah ban batai ïa phi shaphang kane ka kynja dawai kumba nga la shait batai ha kine ki video kiba la dep. Lehse la bun jait ki kynja dawai. Ïa kiba ngi ngi pyndonkam ban shna dawai, ïa kiba ngi ngi sam lem sha phi, lehse lah ban ong ba la bun jait ki dawai kiba nga la ïoh ban batai. Te kumba phi la tip ba ngi ngi dei ki nongai dawai. Nongai dawai Khasi. Ba la tip. Nga kwah ban batai ïa phi shaphang kane ka kynja dawai. Mynta ruh mar nga don hangne nga kwah ban pyni biang ïa phi ïa kine ki kynja dawai. Mynta pat de nga pyni ïa phi ïa u dawai, dawai sop bad ïa dawai khmat. Te ring hajan um. Une u dei u dawai namar kine ki jingpang khmat. Ïa kane ngi khot ka sla jatung. Lehse ha ka ktien jong phi lehse lah ban ong ba phi khot da kumwei kumwei. Hynrei shu peit bha ïa ka dur ka long kumne. Kane ka dei kata ka sla jatung. Ïa kaba ngi ngi pyndonkam ban shna dawai khmat. Te ym dei ban ong ba kane shi jait ka lah ban ïarap pura. Hynrei ka lah dei shi jait. Te sa peit bha ha kine ki video kiba la dep. Nga la dep ban batai. Nga la dep ban batai ïa kine ki dawai khmat bun jait. Hynrei mynta pat de hangne nga ïohi ba ka don tang shi jait. Te lah ban ong ba ngan batai ïa kiwei kiwei ki bym don hangne lehse ban ong ba ka shem jingeh. Te ngan batai tang ïa une mynta. Phin sa peit sha ki video kiba la dep. Kum kino kita ki dawai khmat ïa kaba ngi ngi shna. Te phi lah lehse ban ong ba phin sa mih klang bad kito kiba nga la dep batai ha ki video kiba la dep. Phin sa shna lang. Phin sa mih klang, phin sa dung ne phin sa kraiñ. Kumta ter ter. Te phi lah ban kheit naduh na Naipur ïa u dongkhong ïa u duh jait, phi lah ban kheit. Une u ding ruh u long, u sla ruh u long. Te ngi la poi ha ïing tang shu sait ym dei ban ai um. Hynrei shim beit tang ïa ka um kaba mih na kine. Kaba mih na une. Bad na kito kiwei ba ïa mih klang. Ym dei ban ai um. Hynrei pyndonkam beit tang ka um kaba mih na une. Te la ban ong ba ym dei tang ïa ka khmat kaba u ïarap. Hynrei u ïarap ruh namar kine ki jingpang, ki don ruh kiba leh namar kine ki jingpang sop, ban sop kumto. Te ban sop pat de u ïadei namar kine kiba pang. Nga batai katkum ka jingtip jong nga. Lehse kiwei la, lehse la ban ong ba ki shna kiwei dawai ruh tang nang ban ong. Hynrei katkum ka jingtip jong nga long ba ngi pat de ngi pyndonkam ban shna dawai khmat bad kumjuh ruh mynta ban sop. Ngan ai nuksa ïa phi kum kine kiba mih thung. Nangta de namar kine ki jingsop kansar. Ki kansar kiba la long pei nga lah ban ong. Namar kine kiba mih ñiang lyngkut. Te da kane hi, une u la dei shi jait. Phin sa peit ïa ki video kiba la dep, nga la batai lang ki don dawai. Ba ngi ngi ai kyrteng khlieh shoh noh ïa u dawai. Ïa u dawai em, phin shait lap ha kine ki kynja pynthor kti ba long i shrah ki briew kumto. Te ngi mih klang, nangta u bat bahron ruh ngi pyndonkam lang bad une. Nangta ki don tu ki dawai khmat, ki don kiba ngam nang ruh ban khot kyrteng, hynrei ngi shu ong ba dawai khmat. Te ki don ruh kiba ong ïa uta u sohkhai dkhiew, ki don kiba ong ki piat dkhiew, uta ter ter. Ha la ki jingkhot kyrteng. Te ki lah ban mih klang bad une. Te mynta sa peit ïa ki video kiba la dep pat de namar ka dawai sop. Ka dei tang da ki sop ñiang lyngkut, ka sop kansar, bad ka sop mihthung. Hynrei namar kine ki jingpang sni pat de um ïadei kein ban sop. Na kata jingpang sni pat ki dei da kiwei. Hynrei une pat de u dei namar kita ki bynta kaba nga la dep kren mynta. Te la ban ong lada dei ba phi lut lut ïa ka jingbatai jong ngi. Ba ngi ngi te ngim kwah ba ngin set tang ha lade, ngim kwah ban pun tang ha lade, ngim kwah ban tip tang ha lade. Ngi kwah ban sam lem sha kiwei. Namar la ban ong ba kane ka jingsumar dawai kan ym duh jait. Kawei ruh lada dei ba ki briew ki lap sha lum sha wah, sha khlaw sha ptap, kin ym pynjot shuh. Khamtam kine ki por mynta lei la mih tlang kumne. ki bun kiba biang ding ïa ki lum ki wah mynta ter ter. Te lada ki biang ding kumto ka mut ba kine ki dawai ki duh jait noh. Te ngim dei ban pynjot pathar ïa ka mariang, namar ka mariang ka ai jingmyntoi ïa ngi. Ïa kaba shibun ki kynja dawai kaba ngi la ïoh. Khamtam ïa ki por tlang lei lada biang ding mut la bun ba la shu kut noh. Namar ki ïap noh. Te ngi dei ban sumar ïa ka mariang, namar ka mariang ka ai ïa ngi ïa ki jingmyntoi kiba bun. Lehse la ban ong ba ka la ai kamai kajih, ka la ai jingkoit jingkhiah. Bad kumta ter ter, namar ngi im lyngba kane ka mariang. Te ngim dei ban pynjot ïa ka mariang. Ba ngin ïoh ban pynneh pynsah ïa kine ki kynja dawai ruh. Kumba nga pyni lem ha phi, khnang ba shu bud ba phi ïohi ine ki bym tip re ki ong u ñiut dei. Ki la ban ong u ñiut. Hynrei la phi la tip lyngba ki jingbatai jong ngi kumne, lehse la ha jaka ba phin pynjot phin rat noh, phin ih. Lane phi, oh, plang une u dei dawai. Phi da lap sha lum sha wah, phi tih, lane phi rah tynrai, phi rah ban thung, ban pynroi ba, oh, plang shisha une u dei dawai. Te ka jingbatai jong ngi ym ba ngi batai lamler, hynrei ngi batai jingshisha. Namar ka kam dawai lei kam long ba ngin batai kulmar ïa ka bym dei. Hynrei ngi hap batai kat kaba ngi lah ban tip. Lehse ban leh pathar ruh kam long, namar nga shait ong ïa kane ka ktien, ki dawai ki don bun jait. Ki don ki dawai kiba long bih, ki don ki dawai ba ai jingkhiah. Te lada ngi leh pathar pat de ka long kumne phi. Ha jaka ba kan tei mer, lada ngi nang ban pyndonkam pat de, lehse ka tei mot pynban. Shim ïa kiei kiba phi sngewthuh, shim ïa kiei kiba phi da, lada dei ba phi ithuh ha, te phi lah ban pyndonkam. Hynrei lada dei ba phim ithuh da ïa ki kynja khmat te kam long ban leh pathar. Lehse kumba nga tip katto katne jait. Lehse sa kiwei ki nongai dawai kan bat pat de ki tip katto katne jait. Lada ngi kloi ban ïa share lang lei kan long ka jingmyntoi. Shibun. Te nga pat de tang kita ki bynta ba nga kwah ban batai. Lehse ngam kwah ban batai bun ktien. Nga trai la sngewthuh tang uta u bynta ba nga kwah ban batai. Te nga ruh nga batai tang ïa kata. Te sa shim ïa kita ki bynta kaba nga la batai. Sa nang wad shuh shuh ïa ki video kiba la dep. Te kwah ban pyntip namar ki dawai khmat ba ngi shna ki don haduh hynriew jait. Te lada phin wad ïa ki video kiba la dep phin lap. Te da dei ba, nga la ong kumno, da dei ba phim shai ïa ki jingbatai jong nga, lehse ka bha ba ngan ai lang ïa u number phone ruh. Phi lah ban phone ïa nga kano kano por ba phi sngewdonkam. Lada dei ba phim sngewthuh, lada dei ba phim sngewthuh ka, lehse la ban ong phi lah ruh ban wan ïakynduh ïa ngi ha ka jaka ai dawai. Namar ngi ai dawai ha Ïew Nongstoiñ, ha Sohra bad hangtei ha Shillong ha Umlyngka. Te kita lai jaka ki dei ki jaka ba ngi ai dawai. Te phi lah ban wan ïakynduh ïa ngi ruh. Ngan ai ïa u number phone jong nga ba phin suk, ba phin lap ïa ka location jong nga. Te number phone jong nga u dei 8837200521. Sngap ngan repeat sa shisien. 8837200521. Ngan ai sa uwei number, lehse kumno kumno ïa uwei, uwei u dei 603330251. Kita ki dei ki number jong nga. Phi lah ban phone ïa nga kano kano por ba phi sngewdonkam, ba da dei ba phi sngewkwah ban wan shim dawai ruh, ym dei ba tang ïa ki khmat kiba ngi ai dawai. Hynrei ïa baroh ki jait jingpang ngi ai dawai. Lait noh tang ïa jingpang TB te ngi khlem sumar. Hynrei ïa baroh khoit ki jait jingpang ngi sumar. Kiba wan dih dawai na ngi ruh, ba bun ha ki dei na, ba bun ha kiba wan shim dawai ki dei na kine jingpang kansar, kiba dei na kine jingpang kyrshan, jingpang uric acid, pang gout, lane pang mat, kumta ter ter. Kum kita kiba kham bun la ban ong kiba wan shim dawai, hynrei ïa ki dawai pat de baroh khoit man ki jait jingpang ngi ai dawai. Te lada phi sngewdonkam sa shim ïa kita ki number phone ba phin phone ïa nga. Lada dei ba phim sngewdonkam ruh kata ngam ong ei ei. Ki don kiba beiñ, ki don kiba kynthoh. Hynrei ïa kata ngim sngew ei ei, ngi ïa shakhmat. Ki don ruh kiba ai mynsiem, ïa kata ruh ngi sngewtynnat ïa kita kiba ai mynsiem, hynrei kiba beiñ ruh ai kin beiñ, ym lei lei. Haba lehse la ban ong ba kham ïar hi ba ngin ïoh ïa ki briew kiba sam lem, kiba sam ma ngi. Hynrei ma nga nga mynsiem ïa ka jinghikai. Kumba u kñi jong nga u hikai shaphang ïa kane ka kynja dawai. Ka channel jong i uba ai kyrteng Explore Sohra, nga tharai baroh khoit ïathuh, ki shait ong u Doctor Sohra. Te nga ruh nga dei u khun pyrsa. Te u ai ïa nga ïa kane ka lad ba u ong ba men shim pateng ïa kane ka lynti kaba nga nga ïaid kum u kñi, ïa kaba men sam lem sha kiwei, ba men long, men shim ti ïa ka kam lashai lashisngi. Nga ruh nga shim na ka bynta kumba u kñi u la hikai. Te nga lehse lah ban ong ba ngam lah ban kren tam kumba u kñi u la hikai ïa nga. Hynrei katkum ka jinghikai jong i, ïa kaba nga la tip, kita nga kwah ban rap ba ngan batai. Te tang kita lehse lah ban ong, ngin sa ïa nang kynduh ha kiwei kiwei ki video, lehse ngan nang lah shuh shuh ban nang pynmih video. Katba nga lait por ei namar bun kam, da bun kam hi ka jingai dawai Khasi te ki hap, ki don ki dawai ba hap shet, ki don ki dawai ba hap dung, ki don dawai ba hap kraiñ, kumta ter ter. Te ki don ki por lehse ban ong teng teng shi bnai ruh ngam ïoh upload video, teng teng ar bnai ruh ngam ïoh upload video namar ha ka jingbun kam. Te mynta ruh lah ban ong ba ngi dei ba ngi mih na Sohra, ngi mut leit sha Shillong. Ngi leit ai dawai shatei Shillong. Hynrei mynta kam dei ka sngi ai dawai em, ka dei ka sngi kaba nga wan shaw dawai nangne na Sohra para Shillong. Ka shuh ka shuh dawai. Te kane ruh ka dei ka lynti kaba leit Shillong. Te kita ki bynta nga tharai lah biang ki jingbatai jong nga, la ki long kiba lyngkot ma kane ruh ngam lah lehse ban ong ba ngan kren shibun. Namar lada ngan kren shibun, lah ban ong ki thait ban wat peit ruh. Hynrei sa shisien kita ki namar phone ngan sa batai bniah na ki la phone. Lada dei ba phi lah lei, phi lah lei, par ka wan ha. Te tang kita, khublei shibun, ngin sa nang ïakynduh ha kiwei pat ki video. Khublei.